Te kumnu perlok season 4 ngap tiang soya pi baro. Te ngabon kam bah kini kisngi mo. Aklam yo ban le video. Te wat om kerman ni mo ngami hang ni ngam dai re ban jubab yu tu baba mon lang. Ngai i ka video jong u kala viral ba menin. Ngasu nga isnei nga perkhat batip baru simit uyo thian em namar ba uhap kumba uang mo ngan blog ngan yu ngan haj ngan yu te labun kiba yu te beli baru simit ngatip uyo thian em te mentang ngam kren yu menta ngampat don por ki kam kiba bon ngampat don por menta te ka video ka bangala ale nga bangamut ban UAP ya kita ki ya i monlang ngan sa ngam ai ka jubab mo ka jubab ka bamut ka jing ka advice jonga nomor i ngai set advice om dei banga kan tho wat ha tu ko ka video ru dei nga advice i dengan sa kham advice su nomor ngai i ba imat impat sempang re tang ko ka banga nga su komen nomor ba i pan map na phi ki pat ba ladam dei banga le manga tu video dei ke jengkren jong i ka la yu la su kenno ila su kan tho kat bamon kemut imtip kan ba don ru ki briu ki ba snuthu te ki ba kan tho ti la pan ma bila bat skor kum tu tvi ani ngala teng ngong toh ke jengkren jonga ka la mentoi na bantai jong bi ka ba namar ki jengkren be ila kularu ba ki jengkren jonga ki ba kala ki ege itu ya ma perlok 8 map em na pi baro te to piru ya ma be imo kuna te badang songsit badang uba songsit politik ba yugum tu te baro hingya hakapor election hapor politik nya songsit nya yu hi tang balong kom dalong dai hat adu kata-kata ban ong ba ngin suya yu kum tang ngin suya de no ila jong tang sanspa sejar tingkang ngin suya ngop no ngin suya penmi ban yakren kan tho kum tu kan kamlong re ngarong am jukren kan tho latip ke jing kersan jong ngaling kersan ka ngayaro ka ni ka sarkar BJP ke jing trikam jong ka te kam dei ban long kum ta perlok te to na bantai jong i ngan sa penmi da ka we ka video te i ong yang ba wat da i jubab ngarung an ai jubab tinggal ngakwa ba pinang ai jubab kan da pinang ai jubab yang ngarung nganang yo ban advice ban pensaya bi ngakwa ba pim dei ban ong ba pin you know wat ong kum ta dengarang penmi video piru ai jubab dengan page kan karkom ai jubab jong PPI ka nukurkom PBS akan nongrim ne picu kren kan tho yang kumta piong sipai kumta le no une kata kusurok nong krem ka kumta dadi ba ngade mangali tu pi ba monlang ngan pensna sundan du yeng jong piru te ka kalong kumta kan ni kren akan nongrim ni pen EAP to ngan sakran ya ha go ki bon ba ki ngam kwa ban ini tengah aku penong perlok hang ni ke por kadon ke video ke bang yu pidapet je ni video dai pin sayo jing tip nomor kani ke dia kani ke video ke bangan upload ke bangan pin sapet jakmat kan kadai ha u ar hajar khat riu ba kasawan no ke jing khang ya ke tu ka pisa dai modi penmi ya ke tu ka jing khang no itu ke pisa kot sanspa kot cejar barim te kadai ka jing tu ka bajia ka jing satu ka we ke train kumba pi yu sapet bahasa ni sekmat ka video pej duk bakut pin sayu i ngala bataya ka ketin kasih kata te le si ka video kala ban long AI generated mo ban penwandor ya kata wat om sngoi ai ndre kani ka jingja ka dei ka real story ka dei ka jingja ka basisha te la piwat hangno ru ya kani ka rob sa chu tho no ka robrikes ha ka pratarik u banai agos arjar khanriu pin salap da pipulian po gogol su sawat ya kata te nganai keren bon clear ni kita ki age brokhot te pej jangan ni ke video sha du bakut te kita ki age brokhot ngin sanang ya keren ngin senang ya yu to kijing sha lute ke shirkai na ka way ke train kit passenger kalau piang bah ke security ke ba video i lakum ka way na ke film Bollywood ke shirkai bah kijing shirkai ban lute watang i way isabut ru ki klam i wala ka de ka pon miet bat kumju ru ki pulit ki badan hangta ki klem bana ai
ban kami kini kidong tu ke sarkar India ke haban panyarap na ke America Space Agency lingba ke NASA. Hatu ki kini ki brio ki blandot ban le kat kani ke kam. Hawa ke train ru kadang ya. Kalaja ha ka pratarik u Agos ha ka por kendai beje. Ke train ke badan ya nomor UA North Riusau. Kabamut ban mi nasalam ban le chachinai igmur. Kadang train ke bayat man kasngi bat ban cross sigi khatau terli ki station ban poisha igmur. Laong baga bapla kalong bah kadang train laat biang sa arteli kita ki bogi. Hakini ki extra bogi laong bala tap arspa arfusau terli ki senduk ki bala silba. Hakini ki senduk deng la tap ya kapisa hadu laispa safu arkulur. Ki kot chispa ki kot sanspa bat ki kot sihaja. Ki bade ki pisah ki belajot bat ki bam longshu ban panyat yeu lene ban penon kam. Ya kini ki pisah lalum nam baro ki bang ki bahab hapo ke Chennai bat ban pha ya ki chapo ke RBI hapo ke Chennai bat ban snaru daki wei pat ki kot pisah ban pen poy kini pisah bat ban pen klan ke security hadu khat prangot ki polis labu ban long ki nong pej hakoi ka coach bakam sakmat balabu ya kita ki pisah habala nang yat ke train bun lagi passenger kila nang yok thia bat kalin tia ru kalong ke badum bat ke bayungit Henry omdan weiru ubatip bahakan ke train ladan sa sangut bat kita ki brio ki bamut sniu bat andalam tip kubor ba kalja kata ke jingcha tu Mariami na station ke train kalhaban ya ki sinong ki bakham long nong kendong suki pasuki kini ki sangut ka sedang ban kieu sajerong bat ban ya Syapang syaka jaka balabu ya kita ki pisah. Kini kinong tu kilah pelan nadu ke jingpej ngor ha station rail. Bat kemju ru ban wat jingtip ya ke jingpa ya kata ke pisah. Ba kita wat jingtip ba ke RBI ke don ya ke jing temu ke bakum kata. Nasalam station sa Vidyachalam station laong ba ke train ke habiat ling ba ke jingplan kam da ke diesel. Habalapoi kam syakmat laong ba ladon da ki facility ba ke train ke haban yaj ban chain no ling ba ke electricity. Kamumut baga haban ya daga ba penankam daga electricity high voltage lada dei bakum baklahang ne la ban jot ke jing im tang haka siklip mat haka por sipau khatsan minute namar ba ka train ru la don haka taka speed ka ba new pau kilometer haka sikenta namar ka jing sawa jong ka train amdan weiru ubay asngau ba kini kila nang le la ka jong ka kam kini kinong luti gila ot ya ka benta ka wana jerong ban rung sapo da ka baki penan kam da utelai maria poi hapo kili yo ya kita ki arspa arfsau teli ki senduk ki bela silba laong ba hadu laispa safu arklur ka pisa ka badan ha kita ki senduk ki bela song bat ki bela silba kini kinong tu kila persang bengenya kit ya kata ka pisa da ka ba penan kam da ki jain lunggi jongki ban poi saha ka wika station kam da simpor shu kapor ya kiniru kam long ka bapahu bat kalong ka bakhandiat kila perkhat kumno ban pendap kam kloy ya kani Ketren kenang yat kat bagi ni ki pulit ki badan hajan jong kani ka coach balabu ya taka pisah kim sem labana bat kim sem la TBA ndala poi hapo station dang biang komni hi haba ndala shek bha lawan kini ki brio ki badai na po ka RBI kila dala shek hangta kila lab bat kila play ya kata la lab ba ka pisah la syak tu bat la syak rong no ha kita kinong tu ki basir kai
hang ni lasang tu baladon ki balawan le tu ki balawan tu hang ni lasdang gejing kelumar ba hakeno kurkom kapisa bat meno kita kinong tu ki belakit bat kila rongno ya kata kaspa ka bala bu bah ya kani ka kis la tokit dagi pulit jong ka Tamil Nadu habala simlut di kita ki sabut ki sakhi ki sabut bat kita ki fingerprint lalap bahang ni bagadon ke jingjau snam le se ini ila aban long isabut ibarit ibala aban penpoi bahadu ban yokem ya kita kinong tu rewat lakat taru kamlong kebasuk ban ong tang na ita ban yo ya kasaki kasabut ban lap ya kita kinong le ya kani kakam lalum lut ya ke CCTV footage na barok ke station hagaba kani ka train kala yait lingba bat lalum ru ya ki sakhi ki sabut na ki passenger ki badan hakani ka train na kita ki passenger la ong ba lalum ru ya ki mobile number kat bayo banle ya kata kajing wat benia lalap kat tu kat ni ki number ki badan kajing ya connection kajing ya call kajing ya track kajing ya contact bat no ndrei tang na kaniro kalong ke bas ban ong ban wanra ya kata ka proof hadin baga CBCIC kamla syu ban solve ya kani ka program hadin baga CBCIC kamla syu ban solve ya kani ka case kalau wat jing yarab naga American Space Agency ling baka NASA ban yarab ban solve ya kani ka kam hadin baka Space Agency ling baka NASA kala shim ya kani ka jing to kit halor kani ka case long baling baga jing plan kami ki satellite lalab ba hadu khat wengot ki breu ki badan banta ban yaj ban hiar ban mi ha kani ka por bajia kani ka jingja ki bele ya kani ka kam ki dei kita ki pardi gang ki banapo Ratlam Madhya Pradesh ulidar jong ki udai Mohor Singh Pardhi kini te kila minat bantu ia kata kapisa ka bahe kat kata Henry ka basab ka long ba tang hadin lai benai lawan ke demonetization bat ki kot sanspa ki kot siajar kim tri kamshu bapli kila syuhab ban ya thang no ya kata kapisa hadu news pa live host ngila simpor ban nadu kata kapor po railway bat ka RBI lapan klanyi ki security habakit ya kapisa labu ya ki CCTV kamera ya ki satellite tracking bat ka map tracking facility